Ngai ku blay piwe hagri gapor haga gerteng betiang tam ke jong tra Jesus Christ unong penem unong siu spa bat unong kerku ya ke jingem jonga bat jongpi bat sesisian pat keni kalong gapor ke kodor ke ski ke kerpang ha ke blay ula kerku ula ayangi sesisian ya ke bangila ban ring ban penhiar mensim bat hoit keni ke ski kalong ke ski ru ke kerpang na ke jing shakri ha ke jing dap khat nyot li ke snam But ni aingo yo blero na ke bentai ki babon ki ke blero le ha ke jingem ke jongi ke jingem ke jonga shimet ngamat ya ke jing bha ke jing snei ke jing et ke jong blay but ha ke por ngasko ya ke bangan ai ke khubor na ke benta jong pi we ki nong skap ya ke ni ke channel but nganget scam ba blay nyo ban kerku ye pi ke jing hikai ke banga kwa ya ke ban slok ha ke si ke long shapang ke jing snei ke jong blay Ka jingis nei ka jong blay kalong ka bakodor hadu kata-kata. Ublay long uba kraw, ublay long uba dan bor, ublay long uba start. Hindray lada ublay long uba dap da ka jingis nei. Kita ka jing kraw ka jungu, kita ka jing start ka jungu lese ka nomlong ka badondor hakmat jong abat jong pi. Namar ka ka bangidon kam ningkong kam day tang ka jing start, bat ka jing la ka jong blay. Kadai ke jingis nei ke jong blay. Te hakri ke por ke bamentang kwa ya ke bangin ya pusan syapang ke ni ke jingis nei ke jong blay. Kadon katu ke ni teliki mat ya ke ban ai pi ya ke ban long ke jingi kai ke jing pen kan mau bat kum juru ke jing tip na ke benta jong pi ki bom pat shim la tip ya ke wena ke jing long ke jong blay. Blay long ubadap da ke jingis nei. Ke bading kong ke bangidon kam ya ke bangin tip Kata galong baga jingis nei ka jong blay ka pelat yengi na ka jing sha bamdo ha ka jing bitar ka jing bishar baga jing pendram ka jong blay ka jingis nei ka jong blay kala pelat yengi na ka jing bishar ka jing pendram bat ka jing bitar ka jong blay ka jingis nei ka jong blay ka bible git ho katkum ka jing ruai sngo sen ei kal nong ka balai ka khot ka ba arpu ar hadu ka ba arpu lai Kaktian ke jong blay ka ong kalong na ka jingis nei utrai ba shimla bamdo yengi na ba ki jingis nei jong u kimdo kilong ki ba thamai man ka step ke ba kraw ka jinge ne jong me ka bible ka ong kalong na ka jingis nei utrai ba shimla bamdo yengi balai ba kaktian ka jong blay ka ong ba dena ka daw ka jingis nei ka jong utrai ba shimla bamdo yengi Daw kalong ba ngilong kibriw kiba lahap syakapop ngilong kibriw kiba la punken ya ka hukum ka jong blay ngilong kibriw kiba la yale persya ya ka mon ka jong blay kiba di hok ban hap ha ka jing bitar kiba di hok ban hap ha ka jing bishar kiba di ban hok ban hap ha ka jing penrem hinre naga daw jong ka jing isnay ka jong blay ublay umpat shimla bamdu yangi Henry uplie kalat kalenti naga benta ban penem ya ke mensiam ke jong abat jong pi ka ban ningkong ka banga kwa ia pi ba pinkin mau bat ba pintip syapang gani ke jingis nei ke jong blay kalong ba ke jingis nei ke jong blay kala pelat ingi naga ding ke bamdo ia ke jingem jong abat jong pi kata kalong ke ban ningkong kadung na pedeng jong pi sngotu ia ke we bon sien ngiklet haba Ngi magani ke pertai ngi ring bat penhiar mensim ngi light na kanu ke jinge ba ke jingele ngi klet ba lem da dai ke jingis nei ke jong blay labam do yangi da ke jing bitar ke jong blay lem da dai ke jingis nei ke jong blay labam do yangi ha ke jing penrem na ke benta jong ke pop bat ke jing rengkang ke jongi tadai ni ta ke daw ke bening kong ke banga kwa ya pi ba pin ken mau pin tip kata galong ke jingis nei ke jong blay ke pelat yangi na ke jing bamdo ke bangi dei hok ya ke bangin yo I aingo yo blay na ke benta jong kata ke ba arpat syapang ke jingis nei ke jong blay ke bible ke ong ba ke jingis nei ke jong blay ke thamai man la ke step ke jingis nei ke jong blay kam juman rim ka jingis nei ka jong blay ka thamai man la ka step kanu na pteng jong pi jutip you can go away ba ublay ulong uba kraw ha ka jingis nei but ka jingis nei ka jong blay ka long ka ba pla hadu kata nama ka jingis nei ka jong blay ka thamai man la ka step aingo you blay ba ublay shimla isnei yanga ba je pi tang ha ki pon ki bla let no
Lani tang ha ka ba menen lani men shisngi lani ki bana bagi snem gil blit no. Henry ka Bible ka ong baga jingis nei baga jingene ka jong blai ka ne shiki bam chukut but ka jingis nei ka jong ka thamai man laga step. Today na kata dawngi ay go yo blay bangi nang long kumni ko bangi long menta namar baga jingis nei ka jong blay ka thamai kan go na pteng jong pi sngo baga ta ka jing em ka jong pi na ka daw jong ka jing bomla na ka daw jong ka jing thlot na ka daw jong ka jing duna pi sngo baga jingis nei ka jong blay kalakut na ka benta ka jing em ka jong pi kan ka long ka khubon na ka benta jong pi baga jingis nei ka jong blay ka long ka ba yai thamai man laga step. Laga jing snake ka jong blake thamai malaga step pila ken ja ka ban up khmilanti ban kirmen ru hakata ka jing snake ka jong blay kani kam de ka khtian ka jong breu kani ka khtian ka jong blay hi blay pen pau ye ka ta ka jing long ka jing ushanga bat shapi baru ong ni kan tian ba ka jing snake ka jonga nak ka banta jong ki breu ka thamai man laga step ka thamai man laga step ngaskongo yu blay ba ka jing snake ka jong blay ka thamai da shisha malaga step ha gajing em gajonga lara kamde gajing snake gajong blay om tang bala bamdu ye gajing em gajonga henre ha kata gajing ya lenti gajonga ga man lagasngi bala gajing snake gajong blay kam thamai ngam tharai ngala ye ga ban yeng ban shakri yu trai hadu gari ga khlemat ga banta na ga banta jong piru ha gari ga sngi ga banta kan ma gari ga we gajing snake gajong blay ga long ga khraw hadu kata kata kabalai ga bang kwa ban pen kan ma ye pi gari ga sngi ga long ba gajing snake gajong blay kalong ka bakrao baru blay ulong ubakin rei ha ga jingis nei ka Bible ka ong ye ga ga kentien kat kum Ephesus kal nong ga ar kat khot ka basau hadu ka basan ka tien ka jong blay ka ong kum ne henrei ublay ubalong ubakin rei ka jingis nei namar ka jing it ka bakrao jong u da ka blay it yangi wat men bangila long ki ba yap da ka jing ringkang ulapan em yang i lembadu kres daga jinga e lapan em ye pi the Bible ge thu ba blay ulong uba kinrei ha ga jingis nei ha ka English Bible ka ong ba God who is rich in mercy blay ulong uba riuspa ha ga jingis nei ni ki bre ni riuspa ha ga jing don bat ga jing em ha ki aka jong ga ni ga purthai Hre hatu ngilong ne em kumu blay uba riuspa ha ga jingis nei. Ka Bible ka yethu uba blay ulong uba riuspa ha ga jingis nei. Uba kinrei ga jingis nei. Om tang ha ga ni ga shti kinong Ephesus ka long uba ar ga khot ga saw but ga san henrei ka Bible ka kren ru ha ga testament ga rem ya ga ni ga ju ga kentin kat kum ga kitab sam ka long ga shispa lai kat khot ga pra. Utrai udap ka jingis nei but uba ia uba jinsur ban bitar but uba kinrei ka jingis nei utrai uba kinrei ka jingis nei ai ngo yu blay bo blay ulong uba riuspa ha ka jingis nei udap kerhai ha ka jingis nei om dan weru ubriu ubala ia ka banong tang yanga ublay umla banis nei henrei na ka benta ki mensiam ki bakodor baro ki badon hagri ka purthai ublay ulong ubadap da ka jingis nei mdan weru balat na ka jingis nei ka jong blay dei na ka daw ni ka ski ka benta lese dan na pteng jong pi lese pikli gri ka jingkli hatu ublay ulan na manis nei yanga hatu ublay ulan na bandon ya ka jing sngo na ka benta jonga nama ka jingis nei ka dei kata ka jing sngo ka bakirpang ka ublay usngo na ka benta jongi ki breu Lesi fikli kini kejingkli. Hatu ublay udan em ya kata kejing sngo ka bakirpang naga benta kejing em kejunga. Kin mau kini kentien. Ublay ulong beruspa ha kejing snai. Ubakin rei kejing snai. Dan weiru lani ka weiru ka mansiem ka bala ia ka banong tang yanga ublay umla bani snai. Rei ya baro ki mansiem ki bakodor ki berani ka perthai. Ublay ulong badap te kejing snai. Kata kali ka ika bagaktian ka jong ublay kaong. Dena kata daw ngasngo ya ka bahaba nga pusan sipang ka di ka jisnay ka jong blay. Ngiro kum kikon ka jong blay. Ngiron kam ya ka ba ngin long ki barius pa ha ka ni ka mensiem jong ka jingsngo sanay. Kumba utray ulong ubarius pa ha ka mensiem jong ka jingsngo sanay. Dena kata daw wena ka jingikay ka ba Jisu Christ uhikay halor jong ulom. Uang suk kita ki ba sngo sanay na ba onsen ay yaki. Suk kita ki basngo sin ay filavan siyam ya kata haga gospel ka jong Matthias kal nong basan kad khot ka banyo
But ke Bible ke hikai yang apa je piru bangin don ye ke jinglong ke bai sri baru blai ho lese nginam la ban isnei kom bai isnei ublai nginam la ban kot ye ke jinglong ke ba janai ke ba kat ublai henrei jisu hikai ngi ye ke bangin don kam ban don ni ke ben sim jong ke jing sngo snei baru blai ulong ubar rius pa haga jing snei kum taru ginon kam ya ke bangin tuai halagas ngi ya ke bangiru ngi ya be syakani ke jinglong bandon ya ke jinglong basngau sen nama kani ke long ke jingker khu ke bakrau na ke benta jing ki bre saudong ke jingim ke jingim dan shibun ki bre ke bamdon ni ke jing sngo sen dan shibun ki bre ke bamdon ya ke jing sngo bakirpang na ke benta ki mensim ki bakodor ki ba ye kendu ya ke lanot ke jing bat ke jingele lani ke jing syam ke ba sosat ha ke jingim Henry ublay ulong uba kenrei ke jingis name. Ublay ulong uba kraw ha ke jingis name. Bachi shu ke ktien ke John Blay ke yitho. Syapang ke ni ke jingis name ke John Blay. Ba ublay uisnei yang apa je pi om kumu no way. Henry ublay uisnei yang apa je pi kum ukpa yalaki jong ki khon. Kata kalong ke eke ke besngotenat ke baka ktien ke John Blay ke ong skap ngan pulih na ke benta jong pi na ke kitab sami ke bashispa lai ke khot ke bakat lai bar ke bakat sao. Ke Bible ke ong kum juru kum ba ukpa uisnei lagi khon. Kum ta uisnei utrai kita ki besyap tieng ye Naba utip ye ke jinglong jongi uken mau pangilong ke kendo. Ke Bible ke itu bo blay uisnei yang abat ye pi kumba ukpa uisnei lagi khon. Om kum unong way ubanap ubadon ye ke jingsnei na ke benta jong unong way. Ke mau ke ni ke way. Ublay udon ye ke jingsnei yang abat ye pi kumba ukpa udon ye ke jingsnei na ke benta jong khon. Kadan ke jing pera pare ke jingsnei jong unong way bat ke jingsnei jong ukpa badon ke jing dei ke bejan bat ki khon. Pila pilong kinong way, pi kinu ki break ben sao. Lani ki bai kendo ki accident, lani pi ki kendo ki lanot ke jing ke jing pi don ke jing sngo. Henry ha pi dei kinong way kadang don ke jing per. Kadang ke jing per, hap deng ke jing snei jong nong way, bar ke jing snei jong ukpa ya laki jong ki khon, ubadon ke jing dei ke bejan hadu kata-kata. Ke Bible ke itu ba ke jing snei ke jong play na ke benta jong abat jong pi, kam dei kum ke jing snei jong nong way. Repen ban ke jing snei ke jong play kalong kum ke jing snei ke jong pai lagi jong ki khon. Dene tak daw ni ke ski ke mentang kwa if you fin tip ke jing long ke jong play. Khnang ia ke pinang ia ke ban aingu ke tak long ke beningkong bar ke baar khnang ia ke bangin la ia ke ban pediang ru ke jing snei ke jong play. Namar habo play udon ia ke jing snei. Ublay udon ban le na ke benta ke jing em ke jong abat jong pi. Hatu pm ha ke jing em ke ba pisngo bamdan bano bakin mau ye pi. Hatu pidon ha ke jaka ke bapis ngo kumba ublay shashko leni yo ye ke jing shem ke jongpi lesi kata kala ban long ke jing perkhat ke jongpi leni kala ban long ru ke sur ke ba syaitan wan ban pasyawa ke skor ke jongpi re ke jing shisha ke long ba ublay ulong ubadap da ke jing snai ubadap da ke jing ye ubadap da ke jing ngo ke ba kerpang na ke benta jong abat jongpi den tak daw ni ke klip mat ke ba menta wanam shashko ke sur ke jong syaitan wanam shashko ke sur ke jong no re ka fin chashkor ke sur ke jong blay hi ke blay kren lang ba gani ke Bible ke balong ke ktien ke jong hi blay ong ngalong blay ba ken re ke jing snai ngalong blay ubadap da ke jing snai kum ba ukpa usnai ye ki khon kum taru ukpa udon ye ke jing snai na ke benta ke jong abat jong pi Bat kebasan na ke benta ke jing pe chapang gani ke jing snai ken ma ba ke jing snai hi ke shimno ye ke jaka jong ke jing penrem but Om ya kaban kentiu ya ka jing penram lani ka pop Henry ya kaban pen kutno ya ka jing long jong ka pop ha ka jing em ka jong abat jong pi ka jing snai ka jong blay kam day na ka benta ya kaban ai men sim yangi bengin le ya ka pop Henry penban ban pelat yangi na ka pop kata ka ke ba ka ktien ka jong blay ka kren ha ka bre ba ka jing snai ka jong blay ngan ai pi ka nuksana ka ktien kenang ka ba pin la ya ka ban sngotu ka Bible itu la fin puli Matthias ka long ka ba kendai ka dekat ke ba kendai hadu ka dekat ke ba kat lai fin puli ni ka dekat fin shem ya ka jing itu ha ka ba Jesus Christ u khat ya o Matthias u ba shong ha ka yeng jong nong krong bat ka ktien ka jong blay kong u Jesus Christ hadien jong ka ta ula shong bam jab ringkat bu Matthias bat ki wei pat ki nong krong ka jna ki wei ki nong pop ki layawan ya ka ban shong shania ban ye lekmen ban ye kren ban ye bam ban ye sngoba ba ru try Jesus ka ktien ka jong blay kong abo Jesus Christ udan ha ka da jaka
Ka Bible ka ong bakini ki reuniam ki balong ki Pharisee ha baki i bo Jesus Christ upelut ye ga por bat kini ki nong pop ka tien ka jong blai ka ong ki la prem yo Jesus bar ki la kren ki kentien ki ba bon jat hagata ga jing long ga jong Jesus Christ ha ga bolong perlok bat kini ki nong pop bat kini ki nong krong ka jana ya ka ba ka imlang ka salang ka la prem re ka ba ngau tanat ka long bo Jesus Christ shim la ngap ya kini ki reuniam la ni ki Pharisee u Jesus Christ la kren ni ki ke kentien ka ba koridor hado ga ta ngap ngan puli ha ga khat ka ba khat lai hadien jog ni ki baro Jesus Christ u kren ni kentien Henry khelej mapi to hi kai ka e ka ne ya ga jing snai ngamon ti ya ga jing knya na bangangam shimlawat ban khat ye ki ba hok Henry ya ki ba pop ya ka ban kala ka ba mut ka Bible ka ong bo Jesus Christ u kren ni kentien ba hatu pila yon me ga jingi kai Jesus Christ ong tu yon ga jingi kai kata kalong bangam shimlawan ya ga ban khot ye gi ba hok henry gi ba pop bat ngalamon ya ga jing isnai ya ga jing kenya kani ka kentien jing kenya ga kren sepang ga jing le niam ki reuniam ki ya ga jing le niam hadu kata henry ki klet no ya kani ka mensiam jong ga jing ngos nai u Jesus Christ habu don ringkat bat kinong pop shim la le kumbale maki shim la long nong pop lang Henry penbanda ga jing snai ga jong ula job ye kini ki nong pop sha ka hima ga jong ble ula job ya ga mensiem ga jong ki da ga jing it ba da ga jing snai wan ra ki ya kani ga jing kala ga bamot bat ga jing em ga bathmai baram tang ka ta shu alfin puli Matthias kalnang ga khat ar ga khat ga nyo hadu ga prau Jesus Christ ukren biang ini ga ju ga kentin habakir Pharisee ki stang ye kon penram ye ki senran ga jung na ga benda ga jing penken ye ga sabaton Jesus Christ ong ni gentien bangam shimla mon ya ga jing knya henry penban ga mon ya ga jing isnai beliau ngamon ye ga jing snai kam kraw ban ye ga jing knya ne ta da kanu ga jing le nyam kanu ga jing shakri ga jing yo blai la rangim don ye ka men siem jong ga jing snai ka men siem ka bakum ga jong blai kata ga jing shakri ga jong ye kal nong no tang ga nyam bat ka rukom ha ga ba ublai umla ye ga ban pediang soba u Jesus Christ udon ye ga men siem jong ga jing sngo snai kat ba ki Pharisee ki ba shakri hi yo blai henry kim don pat ye ga men siem jong ga jing sngo snai laki i kinong pop kim don ga wei pat tang ye ga ban penrem ye ki ba laki nong pop ki yapru kam don ga jing sngo si ha ki reuniam henry Jesus Christ sabu pet ye ga men siem breu yu i ye ga jing jot ga ba shirkai ga aba khmat jong ki wat ye ga lat kom no ye ga ban penem ban pelat ye ki na ga jing jot ga ba shirkai berkata kami naga mensiam jong gajing ngos nei berka Bible itu Jacob kelong wa ar ga khat ga khat lai ba gajing snei ga job no ya gajing bishar kajing snai ga job no ya gajing bishar habangi phai shik ni kentien kanung na deng jong pi don ya ga mensiam ha ga penram men bishar ki we hatu pi sngo tho ya gajing yesham jong ki we hatu pi sngo tho ya gajing plot jong ki we hatu pi sngo tho ya gajing e bakini ki we ki ya lenti ha gajing em gajong ki lada pi don ya gajing sngo tho pinlong kumutra ya ga bandon ga mensiam jong gajing sngo snai ka Bible ge tho ba Jesus Christ udon ya gajing sngo snai tang nak banta jong ki nong pang tang na gabanda ki nong pop henry wat na gabanda jung ki tu ki ba le persha ye uru ka Bible ka yang ka yathu ba men ba Jesus Christ ukit ye ga ding pna sho lom Calvary shwa ka ta la penshitom yo Jesus la thap yo la sho la dat la penshitom da kini ki shipai bat kini ki bre ki ba le persha yo pen banu Jesus Christ la dwai re gintin wang ko pa to ma biki da ba kem tip ye ki ba ki le kani ka men siem jong ga jing skos na ga banau try ka pelong you try ye ga ban dwai na ga banda ga jing penem wat ye kita ki breu ki ba le persha you kendiat chwai ga bangan penkut ye ga jing kai spang ga jing snai aku ai fi fentep baka don ga jing dei ga jan hadu kata hapreng ga jing snai bat ga jing ai kadon ga jing dei ga jan hadu kata hapreng ga jing snai bat ga jing ai hinrei kam dei pat ka ju kalong kum shipara ki badon kador gajing sriem henry kimdei pat ki ju gajing snai bat gajing kadon gajing per kimdei ki ju henry kadon gajing sriem
Hagi beri bat ke testament ke berem ublei ulang ublei ubadap da ke jingis nei. Henry haga testament ke berthamai ublei upen pau ya ke da ke jingis nei ke jong uda ke jingai lesingan ai shwai ke jing batai ke jingis nei. Ke jingis nei ke ta ke jing sngo ke ba kirpang ko bangala ong ipi mene. Henry ke jingai pat ke ta ken ke ba ublei ule halor ke ta ke jingis nei ke jong ule halor ke jingis nei. Lesingan ai da kanuksa lada piu iyo breu ubahap haga tlio pidon ya gajing ngos nei yo tu breu henry kata gajing ngos nei ga jongpi kanom la banyarap yo ni breu lait setang lada pishim ya kanuk ga lenti jong ga jingerap banyarap yo ni breu bahap haga tlio par kata ga lenti jong ga jingerap lakhot ya ka ga jingai pi Jesus Christ ulong ka jingai naga benta jonga bat jong pi abo bleu dap da ga jingis nei naga benta ga jingjot ka jong breu ubleu shibla ino yu breu komto ula pha no yu khon ubla khamroi ba kerteng Jesus Christ ha ga ban wan ban penem yeki breu na ga jingyap naga daw jong ga pop ka Bible ka yitho ba ga bainong jong ga pop ka long ga jingyap henre naga daw ba ga ubleu long ba dap da ga jingis nei pha yu Jesus Christ ubalong ka jingai ga Bible ka ong how Jesus Christ ka don ka jingai bat ke jing shisha Jesus Christ ulong ke jingai na ke benta ke jing ke jonga bat jong pi tingi aingo yo blame ba blame aba don ye ke jing ngo snai shimla no tang ha ke jing ngo pen ban ula pen ide ki kam ke jung da ke bula pha yo Jesus Christ ubalong ke jingai ban pen yang aba je pi Tedena kita ketahui ni kesengi kau menta ngakwa ban keli pi di kau jing keli. Kat nunggu na peteng jong pi tep bau blay ulang badap dah jing senai na benta jong pi. Henry kan mau kini kau blay ulah pha ya jing leng bau Jesus Christ ya ban le na benta jing ke jong abad jong pi. Kai ke pengiron kam ban le ngiron kam ban pediang ya kini jing ke bau blay ulah ai leng bau Jesus Christ. Kani ke jingai kaba om tang kaban penem ye kaban sim ke jenga bat jongpi kaba haru ye kaban ye shem ye ke jingdon kam ha ke bon rukom ha ke jingem ke jingi lesi kala ban long ke jing pang ke jing shitom kala ban long ke jing telot ki jongi kala ban long ke no ke jing bat ke jing shem kaba lesi ngimla ban ye thu breu lani ki breu kimla ban ye rap ko ban ye thu ipi ri we Jesus Christ ulong ka jingai na ka benta jongpi na mau blay ulong badap de ka jing snai ula pha yu Jesus Christ na ka benta jongpi ka ifran kam ban le ka long ban khot kerpat ya ka jing snai no blay but we khot ka jing snai no blay un IAP yu Jesus Christ belong ka jingai kan IAP ka nuksa ka tien ka jong blay ha ka testament ka bathmai ha bu Jesus Christ urang ya lenti ka perthai ka Bible ka ong ba ladan arngot ki bre ki ba matla Filaban Syam hau Matthias kalau nggak berkendai ke dekat ke arpunyo. Begini ki arngot ki beri ke malah kila khot ye ke jingis name. Kila angko Jesus kono David tu isnai yangi. Berga Bible ke tu bau Jesus Christ. Boleh usngoi ke jing khot ke jingki lawan ye ke ban le ke kamba lawan ye ke ban play ke khmat ke malah jongki. Kata kalau ke kamba ke bami naga daw bakini ke breu kila khot ye ke jisnai ke jong trai kila khot yo Jesus Christ ubalong ke jinga naga benta jongki badam tang kata fin puli ke tien ke jong blai kong Gaktian ke jong blai kong hau Matthias kalau berkatsan ke dekat ke balai puar lengba hak menbau Jesus Christ sudah rengkat bad kisenran bad kipaj ba ki babon ki bala syak bon sngi klembam nak daw jong ke jing terang ba jing tkan ke jing ke jing bam ba jaman sim ke bami lengba ke rumiak sentur ke jong uken rat jong yu tra Jesus ba Bible ke itu about Jesus Christ ulah sngo snei ki paj ba filaban shem ye ke ne hau Matthias kalau berkatsan ke dekat ke balai puar ba ni ke jing sngo snei ke jong trai la pelong yu try ban le iki kamba hakaban pendap ya gijin don kam juki om tang hakaban sim reward hakam medro aku aban itu epi ri gawe pila ya gaban em ban ring ban penhiar ban sim hadu kini ke klemat kam de ga jingla ga jongpi ne ga kade ga jing snai ga jong blai kade ga jinga ga jong blai kan aku aban ong epi ri gawe blai pendap ya gijin don kam ga jongpi om tang hakaban sim henre wat ga doru naga benta jonga nga skol tho ri gawe nget nadu ka sim ba de blai ba pendap ya gijin don kam jonga haga do ya ka ba ngala ban yo ya ga bam ga di ke kop ke jan kop ya ka ngala ban pong ga jing don kam ga do ga jing don kam ga mensim ka dei na ga daw ga jing snai ga jong blame basa ka way ka nuksa ka bang kwa ban ai pi shwai ka bangan penkut ka tagalong syapang way ubreu begerteng Bartimeus
Ke Bible ke itu Omar ke sekolah nang berspau ke kat ke besau pun Rio, ada ke besau pun nyo. Ketien ke jong blai ke ong bau Bartimaeus. Ke Bible ke itu bau ulong ubreu bermadlah. Bahag kita ke jing manla ke jing lahaban ke jing ke bakrong. Kepuna ke breu, krong pisah na ke breu. Hendrai hagawe ke skimen bau Jesus Kristus dang nyat lenti na kita ke nong ba Jericho. But kalalit po siya kita ke jaka ke bau Bartimaeus udang krong na ke breu. Ke Bible ke ong mamen bau Jesus Kristus dang nyat lenti nang ta. U Bartimaeus leos ngau sepang u Jesus bulak hot you Jesus. Uang ko Jesus kono David tu isnayinga. Baka ketien ke jong blai ke ong men ba u Bartimaeus udang hot ye ke jisnay nau try Jesus. Kaladan ke jing pentut ha ke bagi don ke beri ke ong ngap jar. Nama kisngo ba utrai unum ngap ye ke ni ke jing perta ke jong ni ubri bemadlah. Repen ba u Bartimaeus shimna sange. Ulayai khot ye ke jisnai no try. Aku apa ni tu ye pi. Kini ke sur jong kini ki break ban saudong jong Bartimaeus kalong kum ki sur jong ubaman ki wan ban pasiaw ke skor jong ki breu ki gisngi. Dan sibon ki breu ki ba habagi stang ban duai. Ka don ke sur ke bawan ha ke skor jong ki ong ba ublei yo sngo ke jing duai jong ki. Ka don ke sur ke ong ublei sha skor ke jing duai ke jong ki. Ke jing duai ke jing kalong leno Tapi yo sngo ye kum ke sur. Aku ai fi fin yo jing kai na ke ke jong Bartimaeus. Ke Bible kau bau Bartimaeus sedian bala pensange, la persangwan pensange de kini gibriu saudong jengu. Pen baru la perta kam jam susu, penong ko try, ko nu David, ko Chisu, tu isne yenga. Berkata ke surga jengu ke bajam, la penong yu try ben yu sngo, hadian beliau sngo la khot yu Bartimaeus. But ke Bible kau hadian bau Bartimaeus la sngo ke jing khot ke jengu try la. Ino ini ke jan krong ke jengu. Ula mere show Chisu. Belai bau Bartimaeus ino ini ke jan krong. Kedau kalong bau nget ba ula yo pediang ye ke jing snai par ke jing rap om tang ke jing snai ke batang ha ke do henrei ke jing snai ke ba habaro ke jing don kam ke jengu. Uniu Bartimaeus la ino ini ke jan krong ke jengu. Ke ba kren sapang ke jing ke ba sangsot ke jing ke ba jenjar ke jing ke ba lanot. Ula ino ye ke ta bolo let show Jesus Christ. Ndala let show Jesus Christ. Da shisha kumba ul don kam ula kerpat yu tribe un yu imat sa shisem. Baka Bible ke itu about Jesus Christ ula penkia yu Bartimaeus. Hadian jangan digajimpan kia. Bartimaeus ula bod yu Jesus Christ. Syakat about Jesus Christ ulet hakat kum gajing itu juga ketien ke jong blai. Kapani ba gajing snai ke jong blai kalong shisha ke bakodor hado kata-kata. Hagajing ke jong ba jong pi ngidon kam ban tip ye ke way. Ngidon kam ru ye ke ban ken mau. Lesi hagajing long beriung iklet. Isngo ba gade gajing la jongi. Isngo ba gade gajing klan gajongi. Hendrai ngan kwa ban itu ye pi. Lara kam de gajing snai ke jong blai. Hakata gajing duna gajingi on bamdo yengi on penrem yengi on bishar yengi dak ketien ke ba khoj ke ba ublai u bishar yang aba jepi repen ban ke daw jong gajing snai ke jong blai wala dang yem long ki bajanai wala dang yem long ki ba biang repen ban gajing snai ke jong blai ke pelong yang aba jepi ya ke bangin yo ya ke ni ke jingai ke ba khrau bon sin ke jing long bringi perkhat ba ka dei kajing klan gajongi ringa kwa banya thui pium dan ubriu baklan dan ubriu bajana ya kini kapurthai lemda dei kajing snai ga jongblai lemda dei kajing snai ga jongblai ngin long ki bala sha bam do no te dei na ta daw ni ski ai ngin bread no i kajing sarong habang isngap ya kini kajing kai ngin ken mau ban ngin tip bakari kajing snai ga jongblai ba om pat shula bam do ingi hadu kini klemat dei na ka daw ba kajing snai ga jongblai ga thamai malaga step ha ke bangila ia ke ban syakri utrai hadu ke ke klemat ke bentah ke ke jingai ne ke jongblai banin ke daw bu blai long bu rius pa ha ke jingis nei bangim shim la do no ia ke jingis nei ke jongblai wala da bon sien ngisngo baki briu kimla ia ke bandon ke jingsngo ke bakirpang yengi henre ke singi te bu blai udon ia ke jingsngo ke bakirpang na ke bentah jongim Di hagi ke por ke mentala da dana peteng jong pi syashkor ke surga jong soitan hagi por ke letno sngo kumba ublei don jig sngo na ke benta jong pi hagi ke singi ke benta kani ke long ke ktien ke jong utrai na ke benta jong pi ublei u e je pi ublei u sen ai na ke benta jong pi ke firan kam ban le ke long ya ke ban let show try kumba let u Bartimaeus kumba let kini ki arngot ke bamala let show try Tapi let's show try kan orang yepi. Om tak punya opdiang ye gajing snai. Henry fin yoru ye gajing haga baga jing kan le ye kamba haga jing ke jong pi. Ye tongi ye pelong gajing dua ye gring por. Kwa ye ga banyalam ye gajing dua le sedan mano na pedang jong pi.
PM haga pop, PM haga jingem ke ba aurea, ke jingem ke ba steel, ke jingem jong kalenti ke ba kelut, kalenti jong syaitan. Kwa bani tu ye pi ublay kwa ia ke ban pendram ye pi. Ublay kwa ia ke ban ublay umman bagaman siam jong pi kan jot sha ke jing jot ke ba bom jukut. Reha ke ni ke klip mat ke ba mentah. Snow ini kektian, ubleu ia jepi. Piang yu Jesus Christ ke download ke jongpi. Pangangit kamu try unles na ina ke benda ke jim ke jongpi. Tang bu un pen em jepi, reun ai piru ke jim ke batemai, fila pen em ke jim ke pensau bahayu try. Tungin ye pelong lang ke jing dua ya ke por. Try bleng aingu bemesngo ke jing dua. Na ke benda jingini baro ki ba shashkor ya ke kektian ablay. Lesi dan apdeng jongki gidon kam shisha ke kektian ablay. Kisngo ba dan basngo naga benta jongki rei mela pen paulo magaktian ke jemela kren haga jing em ke jongki long blay bakan rei ke jing snei riu spa haga jing snei but try dan weru balait naga jing snei ke jome ke try kum ta blay ke duai ke try to le snei ke jing em ke jongki ke try kum le ke jing em ke jonga blay wan mene shem ke jinon kam ke jongki lagalong haga mensim lani ke do lani haga benta baro jong ke jing em to le ke kamba ablay kat begirang penduduk dak khmat jome go try kat begirang wa de khmat ke jome ablay ngets kem go try men shem ye ki but men le snai na ke benta jongki ni ke klip mat ai ngoi me ablay ba ktien ke jome ke long ke ba shisha tien ke jome ke long ke ba em ba ke kular ke jome ke long ho but amen hagri ke klip mat ngara kam kenti ke try kini baro ki ba duai ringkat ban ngahri ke sngi ke try naga benda ke jing snai ke jome kena mat shisha ke jing trai ke phala ke jing trai ke mayan ke jome ha ke on pen thamai ke jing em ke jingki on pen em ki ke trai on pen light ki naga jing long jong ke pop bat ke jing te jing khom jong soitan bat kum juru ablay ke jing pen khia ke jing pang ke jing stom ke jingki pangangit scam ke trai men les nai ha ke ke khlam mat khoblai shibon mes ngo ke jing duai ke buram bat ke jing ro bat ke jing pen buram tang shameng ai ha ke kerteng ke jong Jesu amen. Itu boleh ke jing sukun long ringkat berpi, pergi ni sempat hak ke por.